Kani kadai ka All India Radio Shillong ka kubor ban puli da iba da hon ramde. Kini kilong kimat bakong sanjong ka kubor menta ka stem. Pinsma ulam pang ka ying dorbar tau an ke Meghalaya ba met ba lindo ikilangut ki dekat ka ying dorbar tau an. Penyar ke sarkar Meghalaya ka dorjong ka petrol bat diesel bat anplino ka district Eastern West Khasi Hills district batamma ka shipotarik unai wing. Shwabingin pash ki kubor kani kalong jingpin benabadan kam. Hadin baka India kala tahu history daga jingpin jo sya ka jingpin dap ban ai palat shispa klur tali ki injection COVID-19 hakari ka All India Radio ka ai kuble baro ki doctor ki nurse bat ki wei ki nong tre bah khmat e bat ya baro ki bala pendap e ka jing ai inject. Wala ka ri kala poi hauni umau mer hendre ka jing kun persha ka jing pang COVID-19 kampat kun. Ni kentu ki nong ngap jongi ban ai inject pura bat kentu lang ki wei ru ban le kumju. Badhaki ki ayom le kemen sngu bhaban bod ikini ki lai tali ki lat jingeda dengye ka jingdak mod bat shintor puni jinga iwe na iwe bat le ko yeki kiti bat ka dur khman nakabinta ki jingte be de bat ka COVID-19 pona national helpline number not iwe ar lai khanda hinyo pra not 700 bat iwe not newsan bat how helpline ka jilla Meghalaya ka ta how number iwe not pra bat iwe not hinyo not bat mintang ni phaino shaki khubor babnya Ulampang ke ying dorbar tau an ke jelau ba met ba lingdo hinin ke sni ulapin smai ke laingot ke dikhat ke ying dorbar tau an u MLA ke maurin keneng ba penyat sing sim u MLA ke mau pelang ba Eugene San lingdo ba u MLA ke Raja Bala constituency u Abdul Saleh ha ke jingjung rengkat ki katto kat ni ki menteri sarkar lembat ki bahayeng phasem jong kini ki MLA ke sarkar Meghalaya kala rai ben penhiar ya ke dorjong ke petrol naka 4% sya ka khatlai persen bat ka dor jong ka diesel naka khat 8% sya ka 1% shilita ya kanile ya thodo simbut menteri rangba ka jelau ba preston tinsong hakinong tho khubor hadin jong ka jingelang ka kanhun ki menteri sarkar uba tinsong la ya tho ba kani ka jing penhiar ya ka dor jong ka petrol bat diesel kan wanra ya ka jingdu nong ka bankot hadu shispa klur tingkala da khen nadu nai wing arajar alpuwe hadu ka lai puwe tarik uleber arajar alpuar Ka International Monetary Fund IMF ka lapdyang ya ka jingpin bana ka India ka COP26 summit ka halor ki thong ki bathamai ha ka yo ka kot jong ban kan tiu ka jing shanya ki bor ki bala ban pin thamai biang bat ban pin dunai ka jing bon ka carbon ba kan thup ya ka ban pin trick kam ya ka net zero target hashwa usnem arajat new pho Ugeri Rais ubalong Director ka Communication Department ha ka International Monetary Fund IMF ulaong bakite ki jingle jong kari India ki la ban yarab ban kta bat temnong ki wei pat kiri ki beryang pen kiyo ka yo kokon pat kunjuro bakin khmi ki jing e bayade bat ki jing e ha ka jing la ka sun bring ka jing bei tingka bakong san kari India ki matre kam jong ki bor bala ban pen thamai biang bat ka jing la ka sun bring ka pen i bakadan minta ka kerdan ka bapaka baha ban jam shaprang ban poi ka thong bathamai Haka jingalang COP26 ha Glasgow menteri rangba do kari Narendra Modi ru ula pen yaki jingpin bana bakong san bakan thup yaki jing smai baskem jong kari India ban long kari ke balat nikil air jaklia hashwa usnam arajar nyopho kajingan ki break bala pendap yaki jing injection yada COVID-19 hakari ke latam yaki shispa nyok lorngun hadu minta palat shispa nyuklur nyupusau lak arpu arhajar ngot ki beradab ban ai ke injection yada COVID-19 nyupulai klur khandai pusau lak ngot ki bela pendab ya ke injection ke baningkong bat lai pulai klur nyup khandai lak ngot ki bela pendab ban ai bero artli ki injection kumshi benta jong ka nationwide vaccination drive ka sarkar pedeng kala kershani ki jilla bat ki union territory takaba IA ki dawai injection COVID klemdaran kambansi upisa Vice President ka Riu M. Venkaya Naidu hinin ka sniu lakhot iki samla ka riban pet ya ka jing IT lut jong ki klawat ka ri kum ka jing ai mensim bat bantur shakmat bat shaprang nakabinta ka imlang sa alang ka bakentup lut ya baro ula pet ngor bha bani te ya ka imlang sa alang ka balat ni baro ki jat jing peni pher ka de ka jing ai buram ka bashisha ka jing len la de jong ki klawat ka ri Unaidu la kren ya ka ni ka jing ai jing kren jong ka jing alang jong jing pelat ya ka kot halor ka jing im bat ka jing Yatai thau an jong Umar Alisha ulingdo barim jong ka Vishwa Vignana Vidya Adnya Mika Pitham ha Visakhapatnam Vice President ul ongru ba ka jingpin ko bor ki kentei ka long ka badan kam e nakabinta ka jingkin teu ya kari ula ka deuru halor ka jingkong san ka puli puthi jong ki khanna kentei nakabinta ka jingkiu ka yo ka kot jong ki shimen jong ka yeng ka sem ba jong ka ri hi baro ka wei kani ka kubor ka wan chipina ka All India Radio Shillong
Kajinyalang dong kekenhuan ki menteri ke sorkar jela hanin kesni kala rai dan kintiu no ya ka Mairang Civil Subdivision sa Kekerdan District but empli no ya ka hakashipo tarik unai wing arajar alpuwe. Kekerteng jong kani ke district batamai kanong ka Eastern West Khasi Hills District. Hamighalia tentang iwe brio baklat nakadaw ka jingpang COVID-19 hagi alpasaw kanta baladem. Kabala kinti ka jindan ki brio ki baklat nakani ka jingpang haka jela shaki 1000 saus pa san penyongun. Katanat ka kot ki kya kala pentip lang baka karwo baki dan life wingot ki brio tamai ka COVID-19 hamin ka sinibat ka jindan ki brio ki birang dan ni kani ka jingpang haka jela ki long life pa kandai puwingot. Kidan duk lai pongot ki belakot no balakinti ka jingdan di baro ki brio ki belakot no ka COVID-19 hamighalia shaki prapuwa yajar kandai spa sapon ringun. Lapenong ka self-help group mega kam bat ka jingikren bat ki kanhun nongrap hanin kesni ban pinsa kan mawi ka lingku dap sampus nam jong ka jelah tatlas ken blong haka shnong kli tersi ha West Giant Hills District haka ba umunti rang ba ka jelah kondat ke sang mau lalong kum ukongsan haka ti ka jingelang la pelat ro ka pisa ka ba prapu ar lak tingka shaki prapu artli ki self-help group la samro ki check pisa ka bakot hadu arkunda pengkenda po lak tingka shaki Sapun rio tali ki kan huan nong rep ki balap ajimin toish ki palat sans pangot ki nong rep hapok ka West Giant Hills District hapok jang ka project Farmers Collectivization for Upscaling Production and Marketing System kabadai ka jing ajing rap ka bahe tam ha ka jela Meghalaya na ka benta ka baha ka miat jang ki nong rep. Unang bishar ke Meghalaya High Court but Executive Chairman ke Meghalaya State Legal Services Authority Justice H.S. Thank you hanin kesni la play ki artli ki Legal Care and Support Center Hajaintia Eastern College Cleariat but Hussein Anthony's Extension College Bindi Hatia East Giant Hills District. Kum shibenta jong ka Pan India Awareness but ka Outreach Program ka Azadi ka Amrit Mahotsav hapok jong ka National Legal Services Authority ka District Legal Services Authority East Giant Hills District hanin kasni kalapenong ya ka program ajini kay bashisni ki Paralegal Volunteers PLV ki Bathamman Hussein Anthony's Extension College Hall Bindi Hati. Lapan kot ya kani ka program da ka jingpan ko boram ni kinong side an ka district da Justice HS thank you pala samro ki kusnam shi kinong job jong ki jing ko baper Lapan kriya ban penong ya ka tamasa Cherry Blossom Festival minta usnam an sa penong ya kani ka tamasa na dok arpasan tarik hado arpanyo tarik minta ubnai an sa penong ro ikshibun ki jing ko ki bakantop ki jing ko ruai ki jingpan iriam bat kiwe ha kani ka tamasa balai singi winter bat shoban pinkut ya ka kubor sa shisin ki mat bakongsan pinsmai ulampang ka yindor bar thau an ka Meghalaya ba met ba lindo ikilaingut ki dikot ka yindor bar thau bedor bar bathamai Penyer ka sorkar Meghalaya ka dor jong petrol bat diesel bat anplino ik district Eastern West Khasi Hills District bathamai ha ka shipo tarik unai wing mentang ila poish ka bukot jong ka kubor ka bawan chapi na ka All India Radio Shillong